Bah Lambok Star Marngar, ba long kongsan jong kane ka program jong ngi. Ba dei tad i president jong ka seng KSU seng kmie. Symbud kongsan ba don burom i Bah Frederick Kharmawphlang, ba long i ex vice president jong KSU, long chief advisor jong ka KSU Nongthymmai Circle, ba long i Bah Eric, ba dei i president jong ka Nongthymmai Circle jong KSU, i kiwei kiwei ki dkhot jong ka KSU jong ka Nongthymmai Circle, i Bah Iem Aina Manik Syiem, ba don ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat, i Bah Khynnah Leonard Arun Mawrie, chairman cum rangbah shnong jong ka Laitkor Nongraneng, ba dei chairman pat jong ka Laitkor Pyllun, rangbah shnong ba ïeit jong ngi jong ka Laitkor Mawrie Lumheh, i Bah Pynshngailang Mawrie, nga ju ong i Bah lane Bah Khynnah. Ïa president ba don burom jong ka Laitkor Unit, i Bah Kyrmen Lang Mawrie, secretary ba don burom jong ka Laitkor Unit, Fernando Nongkhlaw, ki nongkitkam bapher bapher jong kane ka unit jong ngi, kiwei pat ki kynrem ki lyndan kiba ngam lah ban kynmaw, na ka lam jong ka seng samla Laitkor Pyllun jong i Bah Johnny Star Mawrie, bad kiwei kiwei ki dkhot jong phi, ki dkhot jong ka seng longkmie, bad ïa phi baroh ki paralok. Ka janmiet ba suk, ka nohphai sngi ba suk ïa phi baroh. Te ka jingshisha ngam dei ban kren, tang nga sngew nga tharai nga ka KSU Laitkor Unit ryngkat bad ka seng longkmie, bad ka seng kmie, kin ym sngew ei, nga shim ka por ïa phi khyndiat. Nga dei i Bah Benester Kharpor, bad nga dei u trai shnong jong ka Laitkor Mawrie Lumheh. Te ha kane ka por nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka KSU Laitkor Unit ryngkat bad ka seng kmie jong ka KSU, kaba ai mynsiem ïa nga ha ki liang bapher bapher. Te lyngba ka jingïeit ka jong ki nga ju shngaiñ naduh ba nga dang leit skul. Ki la pyrshang ban tynrong lem, khamtam ka seng kmie, ban pynbiang ïa ka skul kaba nga leit, ka Jyoti Resort School for the Visually Impaired, ha kato ka por ba nga leit, ma nga, ba la pynïaid da ka Bethany Society. Te ka dei ka jingïeit jong phi, phi la pynpoi lem ïa u synñiang ban hei, ban biang ka jingim ka jong ngi kiba don ka jingduna ha ki dkhot met bapher bapher. Te lyngba ka jingïeit ka jong phi ruh nga lah ban shna ka jingrwai kaba nga pynsiaw sngew. Hooid, ngam dei dei u nongrwai ba bit ne u nongtem ba bit. Te lyngba ka jingïeit ka jong phi nga lah ruh ban, nga lah ban pynpaw kaba nga don ei, kaba nga nang ei. Tang ba long ka khyndiat kaba sngewsih namar ba ngam shym da lah ban pynthaw ïa kata ka jingrwai kaba phi kwah. Namar ba ha ka por ba nga ïoh ïa ka shithi, ka jingkhot sngewbha jong phi ha u Ïaïong, ba phi la ai ïathuh ïa nga ban rwai, ngan ïathuh khana khyndiat sot, katba nga tip ïa shaphang ki kam ki jam, ki jingnoh synñiang jong ka seng ha ka shnong jong ngi, te nga la shna halor kata. Te hadien kata, i president ba don burom ïa jong ngi, i Bah Kyrmen Mawrie, la kyrpad pat ïa nga ban shna na ka jingrwai ba long specific, ba long thik beit shaphang kane ka jingjia mo, kane ka jingrakhe mynta ka sngi. Hynrei na ka daw ba ym lah kiar, ngam shym lah shuh namar ba jia noh ki daw, ngam ïoh por shuh te ban shna ïa ka jingrwai. Te president pat i la ong ïa nga ym lei lei rwai da katu ba nga dep shna ruh. Te hynrei ha kane ka por katba nang sngap ïa ka jingïaid jong ka program, nga sngew na kawei na ki kynhun rwai, ba kata ka Living Sense, ba ka la rwai ka jingrwai kaba nga kwah ban rwai. Khublei shibun ïa phi Living Sense, ki dkhot jong phi, ba phi la pynkmen ïa ka mynsiem jong nga, ba phi la ïarap lem da kaba phim tip ruh ïa ka jingthmu jong nga, hynrei ka long kaba phi la tip. Khublei shibun, to U Blei un nang kyrkhu ïa phi ruh, nang ïoh, nang lah shuh ba phin leh ïa kaei kaei kaba bha lyngba ki sur jong phi. Ka Seng Khasi ruh kumjuh. Ki dkhot jong ka Seng Khasi ki la rwai ka jingrwai kaba sngewtynnat, kaba kyndeh mynsiem, bad kaba ai kata ka jingpynkhih mynsiem ïa nga ba ngan nang ïa ka jingtem Khasi. Nga la thrang la slem bha ba ngan nang ïa ka duitara, ïa ka mar rynot, ka mar rynthing. Te hynrei na ka daw ba ngam lah ban ïoh ïa ka lad kynti, nga khlem ïoh shuh ban nang shu nang ïa ka guitar. Kaba baroh hi Khasi ki ïeit hi mo. Te wat la kata nga kum u Khasi nga kwah hi ban nang ïa ka jingtem Khasi. Lada nga nang tang ka duitara ne kawei na kita, mo, jingtem jong ngi. Te kane ka pynktik shuh shuh ïa nga lyngba da ka jingïohsngew ïa ki ksing, ïa ka nakra, ïa ka duitara kaba sngewtynnat bad ka sur kaba ngam shu poi pyrkhat ba ki nang Laitkor jong ngi ki la tbit ban rwai ruh kane. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei kumba ong i Pakhnah Aaron ba ngi ki nong Laitkor ngi la shlur shisha. Dei ka jingïeit jong U Blei bad lyngba ka jingïalam jong phi ki nongïalam shnong. Te ha kane ka por nga shim ïa ka lad kynti ruh ban ai khublei ïa i Paiem Aina Manik Syiem, ba long kmie jong ngi. Kmie u Syiem, u Syiem kmie mo Khasi ngi ong. Ba phi sngewthuh shai ïa ka jingdonkam jong u paid u hajar jong phi. Ka daw ka long ba ha kano ka rukom nga kwah ban pynpaw jingsngewnguh. Ka jingsngewnguh jong nga ka pynpaw namar ba naduh ba ngam ïoh jingtrei shuh, nga la wad ïa ka jingbylla ka jingsngi jong nga katba nga lap, katba nga shem. Dei naduh mynshem snem nga la ïoh lad ban pynwit ïa ki nongleit ïew leit hat hangtei ha ïew jong phi Paiem. Hynrei phi da ka jingkmen phim don kano ka jingkynthoh, kano kano ka jingsngewbyrñiaw lane ka jingsngewwit ïa ka jingleh ka jong nga. Nga ju ïoh mynsiem na ki myntri bad na kito kiban sharai ïa ka jingshngaiñ jong ka ïew. Te phi long shisha uta u Syiem u kmie ba sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ngi ki raiot. Nangta ka daw nga lah ban pynpaw ïa ka sap ka phong jong nga hangtei ha khyrdop jong ka Ïewduh, kaba jan ba ka stand boss jong ka Mawlai lane jong ka Mawblei. Te ngi donkam ïa kine kum kine ki nongïalam kiba sngewthuh ïa ka jingïaid shakhmat jong ka imlang sahlang. Namar ba lada ngi ïoh ïa ki nongïalam ki bym sngewthuh, kumba ngi la ïaid lynti, kumba nga u bym ïohi ban ryngkat bad ki paralok jong nga, ngi ïoh bun ka jingshah pynkynran dien lane ka jing, kumba ong, ka jingibeiñ na ki nongïalam jong ngi kiba dei ban kit khlieh ïa ka bit ka biang. Khamtam na ki legislators, ki nongthaw aiñ. La jia ha kawei ka jingjia na kawei na pdeng kawei, na kawei na constituencies, ba uwei u paralok jong nga uta u dei tang low vision, ba dang ïohi, u shu duna mano mala, u leit kyrpad ïa u MLA jong u ban kyrpad lem ban ïoh ïa ka lad kynti kumno re kumno. Hynrei tang shu ïohi u ong ban tang ïa kiba ïohi ruh ngam lah ban leh ei, kumno ngan lah ban leh ei ïa phi. Ka long sha ka jingsngewsih bad ka jingduh mynsiem. Namar ngi ka community jong ngi ngim khmih lynti ba ki nongïalam jong ngi ne ka para shnong thaw jong ngi kin lah beit ban leh ïa ngi tang ba ngi kwah, em, kam dei kumta. Hynrei ka long tang ba ngin pynpaw ïa kata ka jingthrang ka jong ngi, ïa ka jingkwah jong ngi ban don bynta ha ka imlang sahlang. Da kaba phi kloi ban sngap lang pat ka imlang sahlang jong ngi, ka tip kan wad ïa ka lad kynti. Shu buh kane nuksa ïa phi. Lada hangne ha Laitkor jong ngi kam pat don ka jaka sait jaiñ. Lada ngi leit pat sha kawei ka shnong, kiwei ki para shnong ki ong wat wan hangne. Ka mut aïu kata? Ka don ka jingsngewsih bad ka jingduh mynsiem. Te hynrei haba kawei ka shnong ka don, kawei pat kata ka shnong ka dei ban ïarap na ka liang ïa kito ki bym don. Lyngba ka mynsiem kaba ïaid shakhmat bad ka mynsiem kaba don kata ka jingkitkhlieh bad ka jingshitrhem ban kyntiew ïa iwei iwei, ka lah ka plie beit. Ngim shym khmih lynti ba ïa uto u MLA un tip lut shaphang jong ngi, ngim khmih lynti kata. Lada la long u MLA u nongïalam jong ngi uba stad, uba shemphang, un ong kein, to, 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 ngin sa ïa peit, ngin ïakynduh na ka por sha ka por, ngin wad ïa ka lad kynti. Tang kita ki kyntien ba ai mynsiem, nga la ïoh mynsiem. Ngin shu ong beit ba ngim lah ei ei na ka bynta jong phi te. Ka long ka bakla kein. Lada ka KSU kam ai lad ïa nga ban kiew rynsan hangne, ngan ym poi hi ruh. Hynrei lyngba ka jingïeit jong kane ka seng kaba kit ïa ka ryndang ïa ka jingeh ban weng ïa ka jingeh jong ka imlang sahlang, nga ïoh ban shong hangne mynta. Te khublei shibun, ba nga ngeit ba ka jingrwai kaba ngan ai, wat la ka sur jong nga kam long ba sngewtynnat, nga ngeit ba phin phun. Ba shuwa ba ngan sdang ba shuwa ban rwai, nga ai khublei ïa i para ba ïeit jong nga, i Bah Ernest Star Kharpor, ba phi la long sha u ba shitrhem ban trei na ka bynta ka sem naduh snem, na ka bynta ka seng naduh snem 2007. Lada ka seng ka dawa, phi kloi ban kit khlieh. Nga kum u hynmen ngan ai ïa kata ka jingai mynsiem bad kata ka jingkyrshan jong nga katba nga lah ïa la i bor i sor, khnang ba phin nang lah ban shakri ïa ka imlang sahlang jong ngi. Namar ka ri Khasi jong ngi ka donkam ïa ki khlawait, ka dang bun ki khlawait ki donkam ba ka ri kan dei ban pynmih. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba la pynsut ïa kane ka mynsiem ha u para, uwei na ki para jong nga, ban ym ban shu pyrkhat tang shimet, hynrei ban pyrkhat ïa kiwei pat. Nga ruh nga don kajuh ka mynsiem, hynrei hapdeng ka jingeh ka jong nga ngan ym lah eh ban tynrong lem, hynrei da ka jingtrei shitom jong u para jong nga pat ka long ka jingkyrkhu bad ka jingtrei shitom jong nga hi u hynmen. Te nang ïa shakhmat ma phi baroh ki dkhot ka KSU Laitkor, ngi ba long kum shi ïing shi sem, nang ïa shngaiñ, ngi ïa trei lang kane ki por, na ka por sha ka por. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa iwei na ki para jong nga iba wan synran ïa nga mynta ka sngi, i Kong Susanika Kharpor, ba kloi ban wan ban ïa don bynta lang ha kane ka por ban ïarap ïa nga, namar ha ka jingdon paidbah te kham jynjar hi mo ïa nga ban leit shane shatai, namar ba ngam tip hano ka don kaei ka don kaei. Namar ka jingdon ryngkat jong phi, ka jingkyrshan jong phi ba nga la lah ban poi shane. Nga ïaid nga ïeng marwei marwei, hynrei ha ka jaka ba don ki program bapher bapher te hap don hi nongïarap namar kham suk mo. Namar ki arrangement ki pher, ki environment, ka environment ka pher. Te kata ka da ka jingïeit jong phi ka nang kyrshan ïa nga. Te khublei shibun sa shisien ïa KSU Laitkor Unit bad ka seng kmie baroh kawei bad Laitkor baroh kawei, ka seng KSU baroh kawei. Ngan kyrpad ïa U Blei ban nang ai ïa phi ka bor ban nang lah shuh ban shakri ïa kaei kaei kaba phi donkam. Kumba ka ri ka dang dawa shibun ki jingeh, ki shem ba ha ri Khasi jong ngi ki jingjynjar ki bun. Hynrei lyngba ngi don kum ki khlur kum ma phi kiba dang tyngshaiñ na ka por sha ka por, ngi nang lah ban ïoh mynsiem na ka por sha ka por. Te khublei ïa, nga ai khublei ïa ka media ruh kumjuh kiba la phi la ïarap ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga ngeit ba kane ka por kaei ka khubor ma nga kwah ban pynpaw sha ka imlang sahlang, phin ïoh hi ban pynsaphriang khnang ba ka imlang sahlang jong ngi kan nang ïoh mynsiem kane ka por sngi. Khublei shibun. Te ngan rwai kawei ka jingrwai kaba ai kyrteng Shi Hajar Nguh ïa phi ki dkhot ka KSU Laitkor Unit. Ha, sngewbha mo, ngan weng ka mask kham lei mo. Lei mo. Ka kham wit mo. Ha u nai 2007 la seng ïa KSU Laitkor. Hangne ha shnong jong ngi ka don 14 snem. Ha kine ki 14 snem, ka seng ka la klet la ki kti ban pynpaw ïa ki jingshakri bapher bapher ha shnong jong ngi. Kine ki long ki kam babha jong ka KSU Laitkor. Kat la i bor i sor, ka la klet la ki kti, ka la pynpoi ka bam ka dih ne ïa ki jaiñ ki nep sha kiba donkam jingïarap. Katno ka long jingai mynsiem ha kane sngi bakhraw bad sngi sa jingkynmaw, ka shnong jong ngi ka shim ïa ka lad ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka na ka bynta ki kam babha ba ka seng ka la sei madan na ka bynta ka shnong. Ban pynshlur ïa ki samla ha ki jingïalehkai, ha ka por sha ka por ka seng ka ju pynlong ïa jinglehkai bapher bapher hangne ha shnong jong ngi. Katno ka long jingai mynsiem ïa ki para samla ka shnong. Katno ka long ka jingkyrkhu ïa ki samla ka shnong. Hangne ha shnong jong ngi ka don kawei i wahduid, ki para shnong ki tip ïa ka da Wah Pomsubon. Da ka jingïeit ïa ka shnong ban wanrah jingïatylli ha ine i wahduid, jaka sajan ka la ai. Ha ine i wahduid, jaka sajan ka la ai. Ha kane sngi bakhraw bad sngi sa jingkynmaw, ka shnong jong ngi ka shim ïa ka lad ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka na ka bynta ki kam babha ba ka seng ka la sei madan na ka bynta ka shnong. Shi hajar nguh ïa phi ki dkhot ka KSU jong ka Laitkor Unit, namar ka jingkitkhlieh ki kam babha ka seng, ngin ïai pyrtuh junom. U Blei U Trai Kynrad ïa phi un ïai kyrkhu. U Blei U Trai Kynrad ïa phi un ïai kyrkhu. Na ka bynta jong ka jingjop ha ki kam babha bapher, khamtam ha ka jingjop jong kane ka jaka sajan, ka KSU Laitkor ka kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka ïa kiba don bynta ha ki jingjop jong ka. Ka KSU Laitkor ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba kham kyrpang ïa ka KSU Seng Kmie. Dei lyngba ka jong ka, ka unit ka ju ïoh jingkyrshan, ka unit ka ïoh jingkyrshan na ka por sha ka por ban pyndep ïa jingthmu babha. Na ka por sha ka por ban pyndep ïa jingthmu babha. Ha kane sngi bakhraw ba shisha jingkynmaw, ka shnong jong ngi ka shim ïa ka lad ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka na ka bynta ki kam babha. Ka kaba pynpaw na ka shnong, na ka bynta ka shnong, na ka bynta ka shnong, ka shnong ba ïeit jong ngi. Shi hajar nguh ïa phi ki dkhot ka KSU jong ka Laitkor Unit, namar ka jingkitkhlieh ki kam babha ka seng ngin ïai pyrtuh junom. U Blei U Trai Kynrad ïa phi un ïai kyrkhu. U Blei U Trai Kynrad ïa phi un ïai kyrkhu. Khublei shibun.